Kicingkam ding concern transformer Lumshatsngi kan stress kala penher Syrngiew Nongshong Shnong te gijaka hak step arp nitrate yong acha saw kumba ko porish fo wujiman step Nongshong Shnong gila ong bagani kicingkam ding kare namar kicingcur palat kal air kabar penlong bandan kicing itunghu ki wayar ki kali pelep ding gilawan ban hair brand shakte gijaka but yo ban pelep no ekading shwa bakan don kicing kta hakani kicingcha kalam don ganu no kicing man saw brieu light tang kicing chular jung ki ter I boarding electric na kate station. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Bthei kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.